Hello viewers, good morning. Yero eu try. Ai khu blei fi season 4 ngai shan swear na ka channel. Apor kadang long sau arpo ring ai ngu eu blei bau la ai ka khubor. Dam man duai manai jat jong Jesus Christ pat ngadapan puli ketin jong blei. Bat kat bangarang syong ban puli ketin jong blei kalawan syat kani ka kawe ka jingkran ka man kuran ya fi. Fi men step blei ukuran man ong fi. Di kani ka kam dadai than ka jing hikai nrei anong fi kan pen i fi ha ka jaka ka bafindai banlet. Di kan ai kani ka jingkran jong am ta kumno fi shat ya senglang ha ba fi kendu ne ka jaka kumno ka ba fi senglang ne ha ka wai pat kentin kumno ba fi dai banle ha ba fi senglang. Pi abang akuran mentang akuran ya ka ka badai ka bakenja mensim. Mo ka bakenja mensim bat kam dai ka bang ya senglang bangin chia la kai. Pai nganong fi ka ying mani lani ka jakaya senglang kam dai ka club, kam dai ka organization. Mo ka ba ngisia kendu bat nganong fi ngimia itu iwei kam dan kanu ka jingya dai ka ba jan bat kaba ngidayo mentoy. Haba kajing ya senglang anong fifin pet na kishiti pol si nong koren ru. Kajing ya senglang ha ka to ka spas nam ka baning kong ong fi kamdai ka ba shi ya seng klam dan jingmut. Kajing ya senglang pidei banyo ay na ka to kajing ya senglang. Kadai nga ong fi bantay kajing long mensim ng fi bat pidei ban la ban san. Nuksang adong ngai fi menswa ngam ben yeldi hang yeno ni tambang asya thu ya ka experience jonga ka bangai kendu ngala alet jeseng daki post nam ngadong para bangai ngajumlin balet ki jing sang dei bangam yet yu blai ngayet atrang yu blai ba kata ka jinglong pop jonga ru ki jing sate sa ko mai pop ru nga tan ga jing tarang sa yu blai ngaset yet bang aset sunat ma bantai bagi Google lani ha ka YouTube which church I should go. Di namar balai ngadan kata kajing terang ba pangan syakri yu balai ngadan let's say piru hani por pi dan kajing terang syaban yet yu balai pi kwa ban kumno ban syakri yu balai let's say piru bila type aku Google which church I will go nani which church I will attend nani kanu kata kajing yaseng kabadai bangan let ma di takada ya kani ka video na matakani kan mi kanang itu kiba terang sisa ban syakri ublay kani let's see ka video kanum long lut ya baro ring akran ya pi itu pi nong kamat dan tang kandet views kani ka video ring akran ya pi itu iba terang sisa ban mani ya ublay ha kata ka jaka kata ka jingya senglang ka kabadai kat kum kaktin jong blay ba fide bandan pet kini kidang anong fi ngakali ya kani kajing syai ya fi kajing shisha pet menta pil adan let's see pil adan san shi pau ar pau lai post nam sau post nam kaba fi ong ba fil amani try na ba fila padiang kumu kristan andre to khmi tho ba shwai kani khmi tho ba shwai kajing yem kumbangar ngayet yel dim cha khmi tho ba ala katas nam pilet jingisang kai kabala tei kajing yem sim fi hap kali dal dia hatu kini ke jingkeli aba pisung tu hatu ngal ala lot nyam nya nakapap kata ka wi pi kata ka diga main point namar ba Jesus Christ haba wan sha kasla perthaingan ong fi wan ban pen em ya gibriu nakapap di kata ka jing ya kendu lang jonga tu kapala lot nyam nakapap kadan em ka jingkran ya ka jing sisa ngalong bola ala lot nyam nakapap ngasai so nem kita rupi dapi ya kendu lang klam saiso kan danjing mat uyu para banget hatu ha kata kajing ya seng lang jong pi kikran sisa na em kajing sisa pi sha pilong accountable na em pe kata kadan ru na em ka ba pi ab ajing kan pi to mentang ong pi lada pilet college na pilet kelas onong pi si hajar ngut pilet kelas pi dan kendet na kibalet kelas ngonong kibalet sisa bat kidayo jing mentoy andre the rest kibalet saka
ki basulet tenang tu kila asu pass mark dan ni kila ban field subject tu kinum long kajing long beri ki kinum excel ngadong keren ya kajing sisa ni ki sakut brok na ki sulet tangdap dring keren ya fi gitu ki bakandet ki mat long tang kandet ni pi ki bakwa sisa ban sai so pi ki bakwa sha ban em kajing em pen so bahai play pi bakwa sisa baki mensiem kindawan sapi ba pi kwa sha ba pinlong tau atiar jong blai ngakan ni video ngakaran ni fi ki bam kwa ban snap ni video me ki kwa comment sa kumwe ngam sau pila ban kritik ne pila ban u ya ro tra ngakaran ba kajing sisa ti snap banget ong fi kabaning kong kajing ya sanglang ong fi kajing ya sanglang fi de ban ya kendu ba ki beri ki bakaran ba kajing sisa pi nuksa haba pi sanglang utu leader jang fi mo utu leader umdai uba ngamot ban ong ubos pat kajing ya pher ha padang leader bo ubos dai utu nong yalam jang fi wa pi kendu ya ladihi udai ban long transparan wi udai ban long transparan ka dai pi dai ban i kajing em jang u pi dai ban i kum no long udai ban long transparan udai ban bu ri kabaar kalong ba utu nong yalam jang pi udai ban dan kajing lat lut na kapap ngabong ba udai ban long perfect kam keren ni perfect tang belai walong janai na perfect rek udai bandan ka standard fi tu nong elam fi udai bandan kan ka standard of living kaba kalong kat kum kutin jong belai nong fi kadi bandan ka jing em jong ka jing duai jong u anak ta belai tang ka kutin jong belai bat karu kam em jong uru kam dei bandan ka secret life nong fi haba pi kendu lang kata ka situation ngau bau tu leader nong fi jong pi ni nong elam jong pi udan kata ka jaka ka ba umdan ka jing ka bari nong fi de hangta ma uru ula ban yarap ya pi ngau le si pet ya ni video pi terang yu belai sisa pi terang yu belai pi terang macam clean dry pi sungu tu ba pimlat lut na kapop kidan ki bari kapop yang ka jing em jong fi ngam panram ya kanin rengan itu belai ngar ngalong kumta ngar ngaya kesat ya kapop rengam dan teh nunu ban itu ngam dan ban ya sang lang kata ka jing sang ngasulet na kasandi masam thia ngai dawan along kumju ngam la ban itu fi ban itu au tairu ong ai rengan itu fi ka jing sang masya kadai ba pila ban let show tu nong yalam nam dei tang nong yalam tu nong yalam udai ban sna pat si kinong kinong yalam pi kumba umosas nganong fi pat na ngashim na ka jutang ka barim haba umosas ulang unong yalam pi kitu ki khud Israel kila bun pat ba bat haba u Jethro ne u Jethro u balong u thau kurim u i umosas ba kiwan ki bri man kasing kiwan ki bri umosas Tuan kibri musas ban ya thu kita ki jing jamu jangki ma ban hap solve ki problem nong elam dei bersyukuran bet tang naka kan mento yu ngalada ngan ong fi ne mga na ki wengi syukuran speech pimyo mento ai kadai bandan aka kadai ka jing nong elam kadai bandan ka personal relationship ong fi kaba kum ulang musas kitu ikut Israel kila ban wan syum musas ban ya thu ki jing jamu baun solve di haba Jethro tahu kurim jong Moses ui kani bau Moses umla man lek marwai uang kani temen sayap Moses lada baro kiwan man itu jing ame temen sanum dan por syu inu ke imo man lek no uang bu saki bai kinong yalam po jong me bu saki bai kinong yalam tiba men hikaya ki menteri ni ki baki kitu kun Israel ki badan ki jing kin wan syakiru ni tika ka banga ong fi ni unong yalam jong pi ni kata kajing sang lam pi kadai ban solve ki problem but ude uji su ngangat ba ude uji su ba solve ki problem what tu bakla bu tu nong yalam ude ublai andai pi tu nong yalam pat ude bandan ya kaktien jong ublai kan ya kaktien jong ublai haba piwan tu nong yalam ulak ban council ya fi ba fin lat lu let's see fi dan nuk sangat ong ta piwan ya sang lang fi dan ya ka pop ya si jong ka kam aurea dan fidan ya ka pop jong ka jingko abrai ka do fidan ka pop ha masturbation na fidan ka pop lani ka dan jing ka family jong fidan let's say feel alat lut na ka pop ndai fidan ulok na ka lok ki ba pinstom fi iba kumno fin le am kita ki situation
pilat jing yasang ong takadang ong fi ka jing yasang lang kam dei ka club kadai ka ai ka ba kan habdan ka ai ka ba mi nang tu ka ba solve ya ka problem kadai ka mat jong kris ka bangin yalap lang para bangai tapi pidan em aku bahkan ni ka set up ngadong fi ka ba firu omdang ba fin sulit ya tu problem dei da pil alat lo yang tu firu pinlong lang kita ki syakri jong blai kiban solve lang ni ka problem mdei ki banang ai bon den ningkong te pempat light load under plat light load ma piru pidai utung nong elam uhikai ne mfi ba firu fidai man long kiriu duai pin salong mecha ka pi ka jing ya sanglang kam dei man penlong khana sai pi da pilong khulung sa tengan man toy kan man toy yu tongan ni thu ifi nga dan lai phau khandai snam ta pi da ka jing ai jong blai manong ifi let's see kindan ki baladan da ki baladan da ka san phau nder post nam ki bawan ban council yang ki bawan ban sha baki bawan kidan ki ba phone ai ro nong fi ki wan man thu problem ngai thu ki bikin solve ta ma duai ki bat ki lat lo ti kamot kamsyong na ka age kamsyong na ka kai ka bang ai nuksa kamsyong na ka karta jong fi wa fin long nong elam ti ka ba ar ka long kum ni ka da ka dang ong ba ha kata ka jing ya sang lang pidan ki dei bandan bun ki ba la man penduai fi bat piru pi dei ban yo jing man toy ba pinsan pat piru pinlong so nong yalam pa pi ka hang taken ka pi uji sukres sabo wan cha ka percai banong fi pet ba ule amno mdei bo u su yalap bakin sultanat bakin long kinong buat ye ule amno wan pan khia i bapang pan mo maniarap kitu gi bajenjar am nang ta umle tang marwai pan kajing long nong yalam kam dei man long nong maru usnasa utha ukhat sakhat arut senran bakin le lang ya kaju ka bau uji sukres ule kitu ki senran kila ban solve ya ki problem is jong ki bri on mi fi apa ki wan ki jing e ki dan ka ikhtiar na uji sukres ki dan ka bor man be man simba man ru ki dan ka bor man duai ki dan ka bor man hikai ki jong blai pat ki siti jong pol pat siti jong petras pat ki siti fi ti ublai ubu ya kata ti ka kan hun ka ba fi kan du lang kam dei ba fi lada pi sulat ji sang san di pi mi dang tu pi long biang kum ju pi khus lai biang pamdan ka e jing la lu na pi mani thu fi kan mentoy yu ngak liwet personal direct fi kan mentoy yu fi jing mentoy yu la pi sakut aka ju ko pom andre ngonong fi haba fi seng lang ngonong fi kadai ba finlong shlor ban yathu au tu nong yalam ne hakitu ki nong yalam ngonong fi gidi bandan bun ki nong yalam de tang nuai ho le si ula ban sedang ne kong marwai ne tu de ban hikai lang kim de ban ba marwai re te salong ko moses mo ning kong jinjan re haba jethro u ai jing hikai u bo de ban thau ski wei pat ki nong yalam ki ba po jung u ban ki ban yarap lam mo kai ba po kamut ka yu mo kamut hierarchy ni kam dan ye kum kata ngi de kum ju ki syakri ngi de kum ju re kamut ang fi ba bakan dan kata ka problem man solve ti ka aba fila ban yathu i ki jing ye jang fi akitu kinong elam pila dei manong silor le si pidan ka pop kwa brai na pila dan ka jing klem ru ham kadai bakitu kinong elam utu nong elam ula ban sangap te problem yang fi ula ban sangap itu problem yang fi ba piwan itu utu kan un kin ya duai lang kin la ban fin plai gi pop kin be itu ki men sim baman nang ta kila ban pen baptis fi ka bat kin pin priok pediang men sim kin ya duai lang pin yok pediang men sim ho de hang ta ba pila lut kila ban hikai ya firu apa piwan ya kendo kila ban hikai fi mdai bu pin sungap ka jing karan ba sungap te pim kamdan jing fi ap kamdan jing mat supen songobang ya kan khli klam dan ka jing matoy ngang ongam dei ka jing sang lang ba sha ajing sang lang sha ka dei ba firu pila long nong yalam pila nong yalam pila ban long nong yalam takadang wakran ba kan ni ba kiwei ba long nong yalam kin le ya kan ni ka ju ngi duna palat ngong fi ka leadership hang ni apo ka region ni ngapet ngong fi shakiri parang ngong shari US mo shkiwe European countries ka leadership haka bakan jaman sim ngong namar ka sedang ngong bakan jaman sim lada film dan ka jing ade ka leadership ka bakan jaman sim wat lit community long leader apo kiwe Europe film long real leader udai uba lat lut ya boleh badan ka jing khut ka jing em jong
badai banan ki qualities nong fi ti ya phi baro ki bapet ni video ublei ula bu phi wei po wei u leader nganget ya kata mendai tang ni wei mendai tang na bakran ni ti bu phi binong leader ha ki jong area tin rai mata phim la lut na kapap pidang dan ka jing pihun yang kada nut pidang dan ki pop ki bate kum no fila man long leader kum no fila man giwe kin phla ki pop afi ti kadan kam ya phi show fin la lut bat ka baar la da pila la lut uto ki leader jong fi ne ki tu ki ba yalam ya fi ki de man hikai lang ya fi ba fin council ki brio ki de man hikai lang ba nang fir fin enjoy kan nang tak kadaw kan roy kan ka jing long kristan kum ba ki long tu ki apostol hot ni kong kidang le lumar dong fi ngani thu ngar ngam pat biang him tangam kamel di perfect rei kai ka mga sung thu mtalong ba ngahi kai lang ki bairu pe ngahi kai lang ki ni ki bai ki ba ki bla alat lut na kapam ngam jule tang marwai nga ai ngayalam lang ni ki ngom pet menta para pila adai man duai ma fi yo ti para shim tino ma fi ba fin ba un daudan kanono ji un phla ki pop ahmat fi penduai council ma fi tu ula sedang menang pi ula sedang menang tu ula ule sile arsin laisien komba uji sukres uang ba kena school lani unong sya hikai unong meringkat ban unong hikai uji sukres kan ya tamu hanrai undala le sile ya kaju undala kongu unong hikai unle ya kaju ka unong hikai ule kaju unong kan ula ban le si ka ula ban kamtam du itu nong hikai let's see menta udan nong hikai maths nong fi utu khona school one bat ka problem pan sha solve maths lada utu khona school utu nong hikai su solve problem jong but hikai lang utu khona ba uru unang ban solve problems daladihi but hikai sigibai dan jing mento yu kata tong kadan jing to yu fi ki kimi ki pa yu palik tuition biasa daki ngamtip kan no mata ka bai tuition lai jong maths jong physics ka baram ha ngamtip shu anu hajar ngar changa ngalik science di ngahap let how to tutor rai la dau tu tutor shu pen ai shu ai dot kan mento yu no rai udai ban la bau tu tutor no fi unikai tu khana school bau la ban solve tu problem dal dihi unikai kan ki teknik sebuniang halai ki jong kijat nang tau tu ula ban hikai ki bairu kata kala mento yam ya community jong ki para murid nai ka community jong ki tu ki kena kelas ondong kena yu deka ju akajing em bakai macam si tapi let jing sang sup sa pi da kadot pi lat lut tu pi mat lut na kapop pi penlong nong yalam pi lial dir pi penlong nong yalam bat ki wei pi penlong nong yalam kan mento yu ondong fi kai ka benefit ba khadu ndawan Yesus Kristus fi ondong syai ki talent jong fi pet ngakran ya kani da ka jing i bat ka jing si syamo bangam kwa syu bingin ya sa aju nga sin ngal along ta kan mento yu para muat dawan dong syai ki talent ka bangala ai fi pile yu ki talent pinong haburi akan daw live house nam pi wan jisang pi buri sa akan daw pi shiro tu nong kren wa bas tanat let's see to pila man dong bakshan sultanat bahagi jing kren yang fi sultanat ya ro tra kan mento yu te para banget lada pi syong ta hadin arpo live house nam pi pat pi kam dong yalam nganum sultanat am nakta pir binum yo jing mento yang Yesus Kristus ndawan la sha pan pi tu kitalan pi kam le rai ngani tu ifi kajing yalam bo besau de banda terang te bo pindai kendu aba pi kendu ono ifi ba pindai yo mat ya kata kajing pelat lagi pop Yesus Kristus dah pelat pop ndai u beriu tamba u bleu penan kam ki beriu belaji tamba kaba arba pinda long senan unong yalam kan let's see pilong gifted in counseling ru unong ifi andai pi sakut aka pop menta pinle kum no andai ngadong pi da pila lat lut ublei sapen ilung bau mensim khut fidan gifted in counseling gifted in preaching let's see gifted in evangelism gifted akaba fi fila ban kershan ya ministry aka jing ai fi let's see fim dan ka bor banyalap dari fidan ka jing ai udai ban katakan ngadong fi un sei tu unong kinong yalam ki dei ba kim dei ki ba penlong tang kinong but uji sukres kam penlong tang kinong but ki but yu bat hikai praktikal ki bat ki penki yang ni percaya pi adu menta ka Kristianti ka roi balai namar kidan uji sukres la hikai ki om tang man subut ki uji sukres dai dau kwa ulala nganong bantau ki ba kinong but dakilak
na deki mo daki paulak atau porum shimlai le anta uji tangkat arngot kisenran ulet no udan tang lai snam mereka ai ka begitu kisenran kila ayo jeng mentoy no fi katakan ka dega ka leadership training ka basya ka leadership training ka basya ka dega kam dai tang si benai ar benai rei le sikala menlong si snam ar snam rei ba kitu ki bala sya training ha ka leadership ka basya kan ong fi kinda mi na ka tugas center kanong fi kinda mi na ka tugas center ka bihil asya trayam nang taken kin hikai si kiwai kan pen ki mo ngi kami galaya no nga itanat fi ha bang pet siya ka apo ngam dei bang ayu kan pet kan siya USA ai gitu ki pastor siya ki ba long siya ki leader siya ki ba yu de ki ba mi nang tur kanong fi tapi tidak long kinong yalam el diru bat kanong fi ki pendan kam siya ka to ka ikhtiar jong Jesus Christ bu airu ki haba ki duai ki mensimbaman ki mi no ki okya ki beri untang kata ki dah hikai te wat lang ala keren yang ka video nang niru dengan ong fi kidan pat ki beri ki basyang comfort zone ya katang imla man ong ai let's see kidan ki beri ki bala let syaka jaka ka badai ong fi haki center ki badai mo kajing ya senglang ki badai andai namar baki jaitu hial dia te kita ka kamsyong su gitu andai ubri uba terang syang kadang ong kani kalong kendet kani ka video kalong tang kendet ifi pidai na amna kadang kita ki kendet Jesus Christ uang shibun la khat shibun la many are called few are chosen shibun la khat kandet ajit fidai ne am para bangai na way utau ba bo boleh ula ajit ifi bo pendan kam ifi sngap ba ne fidan kam bandan haka leadership ka babiang haka jaka ka balik si fidang dan haka pop mentang ngam keren ya kata fidang ya kesat ya pornografi fidang ya kesat ya gitu jing mo hakti kam orian finre hakado nut pi kwa ba ban terang Jesus Christ pi kwa ban preach gospel feeling pide bandan ha ka jing senglang ka ban question fi pila lait lut nya pop tu leader rem dong pila lait lut nya pop da pimla one apply gitu pop ini duai fin lait lut one fin lait lut but fin lait lut in I training fi ba fin sana tien ba fi da pila lait lut ma fi fin salet long unong elap na unong elap namar pet Jesus Christ uang nu uang kalengka ka berli inong tray hiduna kalengka ka berli inong tray hiduna ada bun kinong tray kiba asya trin balak ban le deliverance ban penduai beri bikin lak lut ni gitu pop jong ki ban be ki men sim maman anong fi kami galeang anong fi kan per sisa pet menta ngiel Jesus sang anong fi kan da jing sisa ni kat nungut nagi basyong jingseng ibal ayak lait lut nagi pop kat nungut nagi tu ibal jingseng kila ju yalap gospel kila ju job men sim manong fi syaka hima jong blai pe Jesus Christ un sadawa ya kai bangidan ni percaya bisyong kai ki talan ka bu ai fi ndai bisyong kai ki so jong men sim kadai ka ba fin penroi ya hima jong blai kadai ba fin sai so bikin wan chau Jesus Christ ba unyo ka buram ka jingero te check biang ni kani check simat ngalet jing yasang ngalong ka mentoy ayu ngam ta ngalet jing yasang ngal ale ayu na mentau belai kubelai shibun para banget sai simpat ai kaburam ka jing ero syu jero itra